Pi. Mas map ya. Iwan ma ma. Te paidbah, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, ha kane ka step jong kane ka sngi. Te mynta nga la dep khreh, mut leit biang sha kawei pat ka jaka. Wei khot ka. Ïoh. Bom pass ma. Te ngi mut ban leit shato mynta. Te ngin sa ïa sa pyni ïa phi ïa ka, ïoh, ïa kata ka jaka. Te ngi la kyrkieh mynta, ka kali ka la ap mynne. Te ngin sa ïakynduh shatei mo. To. Kyrmen phin peit kane ka video haduh ba kut. To, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh shatei mo. Bye. Mynta paidbah ngi la poi shane kawei pat ka jaka. Ngin wan shuwa sha kane ka jaka. Te hadien kata ngin sa leit sha Bamla. Te mynta ngi wan shuwa shane sha Murpi, Murpi Lake. Ki briew ruh ki bun bha, phi lah ban peit shatien bad shakhmat. Ïa phi mo, shakhmat, mo. Ki kali ki bun bha, ngam tip ki wan naei. Welcome to Sangetsar Lake. Ha? Nunta. Hangne ruh phi lah ban ïohi, ngan pyni. Nga tharai ha ka por ba thah bha ka long kumne. Tangba mynta te ka kham duna imat. Ngan sa pyni phi mo. Shatei, shatei sha ïoh. ठीक है, ठीक है। Ngam tip kaei ka jingmut, tangba nga shu kwah ban leh lang. To, kam pher, kam leh leh. Te phi lah ban peit nadien jong nga kane. Dei katei ka lake. Wah. Shong sop padoi shuwa khyndiat namar kumno ka pyntoit bha to. Pyni phi ka lake mo. Pyni phi ka lake ta. Don thah te mo. Dei ba don thah te la itynnad namar don thah. Na thah. Ni ngam tip ïa ki mut ni ki don ki dak. Wat thoh hangne. Dak. U lum ruh ba itynnad, ba jrong, maw suda. Lah ban ïohi hi hangtei. Khriat, khriat bha, pjah bha. Madhuri Point. Hangne ka dei ka jaka ba wan Madhuri mat. Hangne la thoh te Madhuri Point. Briew ki ïaid nangto, ngan ïaid lang shatei. Ka long kumno ngan peit. Ma. Katba phi phai sawdong kylleng jong kane ka jaka, phi lah ban ïohi ki lum, ki maw suda, ki dieng ruh kiba itynnad, ki lum te ruh ki don thah, ki mala, ki briew ki dang ïashan dur hangne. Hangtei te don jaka khyndiat ba don thah. Hap mih nangne namar la shah kbeh na ki shipai mo. Shah ban ïeng hajan rud jong ka pung. Te ba da te ta. Ïa ka bha hi kata. बोल रहा हूँ, बाहर निकलने के लिए उधर से। सुनाई दे रहा है? बोलो, बाहर निकलो आप लोग। अरे निकलो। Peit. Phi lah ban ïohi ne. Oh. Shen lei. Ne don thah niat. Ka lynti ka la. Ïa. Tuid bha. Hano. Don tu sia. Ki dieng, ki dieng kiba pher bha. Ni ki dieng seh ki long. Kim ïahap kumba long kum ki dieng sha ri jong ngi, Khasi jong ngi. Ni ka lieh ni ka phi kham. Thah don ni. Phi lah ban ïohi kham shai ni niat. Te to paidbah. Ngin noh sha kawei ka jaka, ngin pynkut noh hangne. Ngin sa kynduh pat sha Bamla mo. Te to. Sa ïa shem. Direct sha shatei. Ngin pynkut noh hangne. Mo. Te paidbah, naduh mynne nga khlem ïoh ban ring video namar kim shah ban ring video ha kane ka jaka, kane ka Bumla. Nga la ïoh ban rung shapoh mynne shatei khapkhatar jong ka Indo-China. Te ngi la ïoh ban shon dur da ka kamera ka jong ki hi, ngi phah sait. 400 tyngka. Ngi la shna frame, ki la pynshna frame ïa kito. Te mynta ngan sa pyni phi tang nangne na jngai. Hynrei te shah ban rung shaduh shatei te. Peit phi lah ban i mynta hangne. Kine ki long ki Himalayan mo, ki lum sawdong peit. Katei katei shatei, katei katei China. Shiliang shatei. Am ngan ring da ka mobile ban kham shai mo. Pyni phi. Katei katei China, katei shatei ngi shon dur ngi mynne ki pynshon dur ïa ngi da ka frame. Katei shatei. Katei ki lum shatei, katei China suda shatei ap. Katei. Kama katei katei katei. Katei ki hangtei katei katei China katei. Katei China katei ki lum katei ki China katei. Shatei shatei. Shatei katei katei ki ïing ba don katei ki blong bol katei. Ïa katei China to. Ïa kito kim shah re ban ïa. Ngi. Ngi shu ïa rung nangne entry ki hap check bha. Ki kot ki sla ki jong ngi ki pass jong ngi. Ngi hap ban ïa mih lang ryntih lang. Te ngin sa ïa hangtei jaka ba bun briew. Ngi hap ban ïa sngap ïa ka jingbatai jong ki shipai kumno ban leh kumno ban sngap. Peit bha mo. Te tang kata peit. Te tang kata hi. Peit ki lum kiba don thah suda te. Bun bha peit shatei shatei shatei. Thah suda. Ni ruh thah suda peit ni la jan long um. Tu tu la long um hi khyndiat. Ki lum thah suda to. Mynta ngi la dep. Ngi hap ban leit phai noh. Phai sha Tawang, Tawang shane ka dei 35 kilometer ïa. Hap shim hap shong kali shi kynta tam to. Te ngi hap ban shong da ka kali tourist ba nangne kaba kamai shane. Ym shah ban rung ki private kali ki thaiñ ki jaka ma. Te to. Ngin ïa shon dur shuwa hadien kata ngin sa leit phai. Te paralok ngan pyni phi kane kawei ka jaka ngam tip. Kane ba don kane ka pung ka lake ma. Te. Oi. Ta. Te i la pan, i la pan jacket jong nga. Nga sngewthuh. Te ka dor te sa ïa kan sibit mo ba ka jacket. Dor te phai 250. Te. I love Indian Army. Tik sia ki dang ïa ring video da mo. Ite. Oi, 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 oi. Oh, dang ring video dang leh style da. Ite ki lum se. Te, pyrkhat sha kata ka jingkhra ka jong U Blei mo. Te, khublei shibun ïa phi ki paralok ki parajor kiba peit ïa kane ka video. Naduh ba sdang haduh ba kut. Te nga tharai phi sngewtynnat ïa ka video jong nga. Ba kaei kaei kaba sngewtynnat kaba ngi leit shatei sha Bamlo Pass. Tang ba khyndiat pat ka long ba ym ïoh ban leit shapoh mo, ban ring video, ban peit, ban shon dur. Hynrei wat la katta ruh ngi la ïoh ban shon dur da ka kamera ka jong ki hi. Ki pynshon hi hangto. Hap ngan pyni ïa phi. Kane ka dur. Namar ba kane ka dei ka certificate ka jong ngi kaba ngi ïoh ban pyndep ïa kaba ngi poi shatei sha Bamlo Pass mo. Bad ka long ruh ka jingpynsahkynmaw ïa ngi ba ngi poi shatei. Te nga tharai ngan pynkut noh ïa kane ka video ha kane ka por mynta. Te ngin sa ïashem pat lashai. Ngin sa ïashem pat lashai te kyrmen ba phin ïa like bad subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Te tang kumta hi te ngin sa ïashem pat mo. Te to, bye.